Ka jingai bat ka jingai ba ka jong blei u Jesus Christ shepi hagini ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong blei, inya puli na ka kitab Salm, kalandong ka balai pu khandai, ka khot ka basau. Ka kentien ka baong, Ko Trai, tu pynshemphang yanga ya ka bakut jonga. But ya ka jingthew ki sngi jonga kilong ayu, tu ai bangan tip katno ba-shroiñ ngalong. Kani kalong ka jingruai ka bu David upen pawa khmat jong blei. Ka deru ka jingduai, ki kentien jong ka jingduai. Ka bangila banyu i lightly ki e hagini ka khot. Ka baningkong ka jingduai kalong ba utrai un ai ya ka shemphang ya ka bakut jong ka jing yai lenti jongi. U David u sotho ya ka jing yai lenti. Umla ban yu i ya ka ban sawan. Henry u Blei u yu i ya ka bakut. Ula yalam bet yalam lenti ya ka jing ka jongo. But hapdeng jong ka jing yai lenti ka jongo. Habu yu kendo ya ka jing bat ka jing le. Bun sien umla ban sotho. Pada ba umla ban sotho. Upano Blei ba shemphang ya ka bakut jong ka jing yai lenti. Ka jing magani ka perthai ka long tang sipor. Compare ni klain katno ru. Compare ni start katno ru. Kan poi ka por bangin hap ya ka bangin poi sya ka bakut. Tik ka badon kam na ka banta jungi ka long bangin shemphang ka ka bakut jong ka jing yai lenti hagani ka perthai. Ni tip ba ka jing yap ka long ka bakut haga jing yai lenti hagani ka perthai. Henry hadien jong ka jing yap kan mau ba ka Bible kong kan wan ka jing bishar. Ya ka ba Blei bishar ya ka jingem ka jongi ka banding kong la ka kerteng ka jongi ka don ama ka kitab ka jingem badi ki kambaro ki bangila tre ka bangila le hagani ka perthai baro nado ka bastang hado ka bakut ni haban ai jingken hakmat jong Blei. Ban nang ta shushu ka jingduai ka baar ka long ban ngotho ban shemphang ya ka jingthew ki sngi kilong ayu. Ka jingem hagani ka perthai ka dei ban don ka jingmot. Ka jingmot bat ka jingthew ka bangidon hagani ka perthai ka baningkong ka long bangin ithu U Blei. Bangin don ka jing dei badu Blei. Ban bangin yo ya ka jingkir khu na u ban long ka jingkir khu shakiwe. Ita ki long ka jingthew ka baro ngidon kam ban ngotho. Ban don ka jing dei badu Blei. Bangin ithu kam ha U Blei. Bat bangin long ka jingkir khu shakiwe. Hang ni u David u duai kini ka jing duai. To ai bangin yo ya ka jing shemphang ya ka jingthew ki sngi kilong ayu. Ka wei pagoi ka sngi kari ka kabu na ka banta jong apat jongpi. Bangin ithu ban tip khamha shemphang U Blei. Lengba u mensim bakut. Bangin ang laru ya ka ban long ka jingkir khu shakiwe. Banang ta ka balai pat. Tu ai bangin tip katno ba-shroiñ ngilong. Ka shisha ka jingem jongi ki brio. Hagani ka perthai ka long na shisha ka batulot hadu kata-kata. Wala rangi doni ka jing start. Henry ka met ka jongi ka tulot hadu kata-kata. Namula thawingi na ka domet. Baru Blei ula thawingi na ka domet. Kanang iya ka mangi ki brio. Ila iya ka ban pendep ya ka jing temu ka jongo. Kata ka long bangin bu ya ka jing shanya. Bat bangin don kambet ya U Blei ha ka jingem. Unulu brio ba ngam don kam U Blei. Bu ila di ha ka jingma. Nama ulalong lupa u ba-shroiñ baru batlot. Dari unulu brio ba bu ya ka jing shanya. Bari ka bor ka jingma ha U Blei. Ulong u brio ba don ya ka jing kerman. Na ka banta ka jing yai lenti ha ka ni ka perthai. Te do Blei ka ni ka sngi un ai yang ka jing shemphang ka baningkong shemphang ka bakut jong ka jing yai lenti.
kabaar bangin yo ye ke jing shemphang ke jingthew ke jong blei bangi em magani ke pertai bat ke balai in sungut ho ba klem U Blei nginam la ban le U Blei no rengkat bat pi berwanum klet U Blei je pi kumba pilong. Amen.